yaro ya utrai. Ko himen ko para paik ha utrai Jesus Christ. Ai ke jingit bat ke jinggar ku ke jong utrai kan don barabor bat pi bahro. Ke ba pin karelang bat nga naga benda kane ka sngi buram Pentecost. Ngila poi ya ga sngi kabalai po ar jong ka jimpen kre jongi naga benda ka sngi buram Pentecost. Habangi pai din ngila man sautu minta ngilan nan laipo wait ligi dekat nak Bible kabakaran shangai hangi syapang kajingim badumen siyam bakui bad minda bona pedeng jompe pilas tamban duai lendat dakine ki dekat nak Bible bad pisngau start kindiap namar pilanang minda laipo wait ligi dekat nak Bible minda kasngi ngansa ayapi ya kadekot kaba karen syapang ka baptisma jong men siyam bakui agane kasngi laipo ar jong ka jimpen kre ngako banyalam yapi sha ka kam jong apostol ive san linnong ive dekot besan Ianis ula pen baptis daka Henry satang kindiatsni yan sa pen baptis yapi da men siyam bakui kohiman ko para ujisu hi ukren yakane kakendin syaki apostol shwa baun kir shabane Paduang Ianis baptis ula pen baptis yapi daka Henry ujisu part umur dan pen baptis yangi da men siyam bakui hangi ladangi pe dan ar jait ki jim baptisma ar jait ki baptisma kaba ujisu kada ka baptisma baningkong kalang baptisma jangu Ianis baptis yaga baptisma jangu Ianis baptis kalang ka baptisma syapanga jingkalla kabamur kumno Ianis baptis ula pen baptis ikibriyu ula pen ngam ikibriyu haka va Jordan haba ula pen ngam ikibriyu kila dabda ka haro shirinia lese ya ka baptisma jongi menda lese ulindo utte ya ka halar kle jompi haka kerteng uppa badukon badumen siyam bakui Henry haba Ianis baptis ula pen baptis la pengam jilliu haka nangda kila dam daka bor jong kata ka kila snow kila kuit na ki pop jongki kila pediang ya ka daka shin jong ka jingkala ka bamot haba ula pengam yaki kila snow to ba kila raikut banino ya ka pop na ka jingim jongki minta ujisu pan udang pinwandur ya ka baptisma jongu Ianis baptis sha ka baptisma ka ba kin sayo pidiang hakas ni buram Pentecost kumba ujisu lahi kaya ki hakas ni buram Pentecost kan sajiayu ujisu pen baptis yaki da men siyam bakoi ka jim baptisma jongu Ianis baku baptis Bat ka baptisma jongu Jisu kadon ka jingyas rimbale hakas ngiburam Pentecost ki apostol kila dab da ka bor ka dab pura da ka bor hagini kis ngi baladem kala utrai ublai unai pura ya men siyambakuit juteu kindiatru unna ai lut pura ya men siyambakuit halo jongi bat kamda me kito ke bakar padiya minda ujisu uong ka baptisma ka ba nginsa yo pediang bat ngila yo pediang kalang ka baptisma jong umen siyam bakui bat ngiyo lud ya ka sap ka pom jong umen siyam bakui kumba Ianis ula pen baptis yaki waka haga va Jordan kila ji lud baro shirinia minda haba umen siyam bakui one year haka Pentecost nginsa yo dap lud da ka jinga da ka sap ka pong jongo da uso jongo men siyam bakui
ngin ya lut natong syadong kabor jong belai baro kabor jong Jesu ya kabor jong men siam bakui tina ka daw ki apostol kila long ka jinglong jong kila long ki briba slur kila stang ban yalap da ka jing slur ki koloi ban yap mate bale kila ya lut ya kabor jong belai kila ya lut ya ka jinga e jong belai but dena ka daw ladang ngidam puson syapa ha ka kitab Ezekiel nongya tolepa saupo henyo ladam pingin mau handa u Ezekiel ulayoi kawe kawa duit na ka temple na ka duan na ka liang jong ka duan jong ka temple katma kawa duit kalawan duit na ka duan jong ka temple kalalang ka ba duit bari bahada haba ulayang ha ka tang haka kongdong jong kijat nangda suki pasuki umensiam bakudu angel jong utrai ula yalam yawu shaka badulalam ka kala kinjo hadu kosiyu jongu nangda hadu singkai jongu nangda lapo yakapo la shuban yai haka hadu kata ka por ula yai haka Henry suki pasuki iya ka kalakiu hadu shi hajar pro nangda u Ezekiel shimlala satya banyai lemba u haban jingino haka ya ka jin baptisma jung mensiam bakuit kalong ka jingkot ka ver jong iwei pe iwei kum ka jingyo ma jong Ezekiel ngi haban nang ban jingi haka bor bat ka jinga e jong mensiam bakuit Bon ke Catholic menda kilong ke bayang ha ka ka bakindia kim nushu bandrum jilliyu ha ka wa kim nushu bandrum jilliyu ha ka ne ka waduit kabala ban pengam jilliyu yepi kabala ban yada yepi kadang ke jimman toy ko himmen ko para na kibriyu ki bakoloi shaya kibriyu ki bakoloi ban pengam jilliyu ha ka Tan hadu ba pinyang habar lese da ka ba pengam hadu kosiyo jompi pidon ke benda jongga met ka ba peni habar ubamman ulaban kawang mau ipi tan hadu kosiyo pidon jingyada Henry lada pi pengam jiliyu hadu singkai jompi Henry ya ke benda ki basalon kadon haka jima namar ubamman ulaban attack yepi ubamman ulaban penmen saw yepi Henry lada pilong ki ba jingi haka lada pilong ki ba pengam jilliu haka ubamman ban kawang mau yepi lada kawang mau ru kanumla ban rung hapo ka tidon haka jingyada te haba Jesu la on ya ki apostol but Yansa pen baptist ye pida mensiam bakoi ki apostol kilayo ya ka jingmod hoy lese kalabalong kumbale u ya anis baptist ha kawa Jordan kabamod kinyo pura ya ka jingyada halo jangki nadu kli hadu kijat kinyo jingyada kabamod omdon kano ka benda kaba don ha ka jingmen sao namar u bammen umyolachu ka jimpensle ka ba menta ngide ben trang kalong kum kane ka jimpensle ballong ke ba ngam jilliyu ha ka jingin bat ka jing bor jong mensiam bakuin bon ki Catholic kiyang kumne lese la ji hadu singkai Henry ya ka ba shajrong pat kila ya ka benda jong met pat ka don ha ka jimma bon apren jong ngi duai kindia ni duai pen kara kindia ngiam ni ngila duai shislem ngila tai lada ipi lai shiminda ka retreat kanyarap shibun ya pi ban pen kuit yala na ki jimong hapo jombi kio don ka mayu bangan le ban late retreat lada bilong ki balai kamas pa kurs new try pi prakat hoy ngala pendep ya ka rukam tengam don kam shuban duai palat ya kani lada pi duai shi jimme ya rosary pi mankas ngi duai lada don manos nangye pi duai kambun pi don jimman toy ayu men duai kambun deligi rosary ti keno ki jingri bele ka batrwa hangi ngim don ka mensiam ben pidiang na margim pa don jing shampa
Henry kaneka dekot kadang ialam yang itsaga jing sautu ni don't come ben yo jimpen sle pura kadbalang roy ya ka jimpen sle jongi ya ka jingkuidru kan roy hapo jongi kadbalang roy ya ka jimpen sle hapo jongi ya ka sabko pong jongi ru kan sistam ban roy hapo jongi kadbalang roy ya ka jimpen sle jongo mensiam bakuid hapo jongi ngin salong kam slur shushu Lese minda ngilong ki bapule tang shi dekot kaktino bale. Entang ngilas tang banyo ya ka jimpen sule jong men siam bakuit ngidang yo ya ka jingkwa ban pule lut ya ka Bible. Ban yalap ya kaktino bale ngin sanang yo ka jingkwa ban yalap ya kaktino bale. Lese minda ngilong ki Kristen malumala Ngimju yarap yano Henry habang iyo ke jimpen sle jong men siam bakuit na ka spa jongi na ka jingdon jongi nginang iyo ya ka jingkwa kan yarap no kindiat ya ki marjan marpa jonga lese minta pelong ki beryo bam ju don ka men siam ban pan map lese lo don ka bam ju don ka men siam ban yasut badno ngim jus ngau kordor hadu kata ya kata ka jingdon kam Kendang gila yo jimpen sele jong men siam bakuit pensas tamban sko ngadon kam ban yasuk ya baro lam ko dang anum laban kinjo ya kabanik te ka jimpen sele jong men siam bakuit kan satau tumai yapi kan sa pende mai ka parakat ka pardain jompi kan sa penlong yapi kibriyu ki batimai ban ya dia ka lindi ka batimai nginum paisho ya ka lindi barim Kumba ki restart na mingi kila wan yakendu jisu kila mane yawu kila burom yawu kila yid yawu nangda utrai ula yalam yaki shaka lindi kabatimai kim shimla leit pai shaka lindi barim haga juga dur ko himman ko bara shisin bag yam mad yakane ka baptisma junga mensiam bakoi nginum pai sho shaka lindi barim isko ngia yak lindi barim Nginang wad shivat ya ka lindi ka batimai ka balong ringkat badutrai Jesus Christ. Naga daga daw ko himmen ko para you don't come and duwai shirhem naga binda ka nega jimpensle naga binda ka nega baptisma jongo mensiam bakoi baptisma baar ka don't come ha ka jingim changi ba ngin pinki him ya mensiam bakoi Kito ki bam patla pat stang ban shimmenda hakene ka jimpen kare jongi namar bale nado minda kasni ko himmen ko bara ngila stang ban duai shirhem namar kane kade ka sni laipo kabam mot ngila don hakan novena kindais ni jimpen kare but kadon jimmotro haka kindais ni jimpen kare nagabenda omensiam bakuit lese don bon gibriyo kimpat yo shimmenda nado bastang Wat nom snow diao, stang non ado minda kasni, stang banduai shirhem, jing duai, rosary mensiam bakuit, sha jingit ladalong, duai rosary kambon teli, to pinkare shirhem, da kaba puson, kito ki bambadio, puson barduai, salait pai biang shakineki, jingi kai kama minchua, kinamba, ka jimpen kare jombi kanang kaba seiso, but pinsalong riutumai, da kabor jung mensiam bakuit. To long ke beriyo bakwa ban rung jiliu haka to long ke beriyo bakwa ban jingi haka wadnum sngohon malumala ban im haka dakashin jong Kristan Katolik Henry long no Kristan bapura namaru belai jutew belai ailut pen kadang jingi daka jingae bat ka jingkarku ko himmen ko para minang duai nagabinda ka nega jingae hage nega jimpen kray nagabinda umen siam bakui nagabinda ka Pentecost tolong bakaloy bandap daga bor jong men siam bakui ko jisu beid kumba melekular ya ki apostol ba yan satan ka baptisma jong men siam bakui bayalam ya ki shaka jingslor yalam ya ki shaka jingda pura jangka sap ka pong jong men siam bakuit jingai jong men siam bakuit uso jong men siam bakuit ngirung itrang ha ka jinglong jongi ngirung itrang ba menang pen kadang yengi ha ki inga sem jongi menang pen koi pen kia ye ki bapam bashitam ha padeng jongi menang pen kalain ye ki batalot but menang yada sumar yengi naka jimma jing sir baro dab daga bor jong men siam bakuit Ublay badon bor baro in karkuyapi. Upa baru kun baru mensiam bakuit. Amen.